skit ka drama kane ka janmiet jong ta. Lehse kane ka kam dei ta ka skit ka drama, ka lah ban dei lyngba ka jingim jong no ruh jong no. Ka lah ban dei ka ïing ka jong no ruh jong no. Te kane ka por mynta ngin khot beit shisyndon ïa ki nongshim bynta kane ka janmiet mynta. Te ngan khot nyngkong ïa ka longïing kaba nyngkong, ka longïing ka jong ka Kong Lin. U khun uba nyngkong ka jong ka u James. Khun uba ar u Shanbor, um pat don ha kane ka bynta. Khun kaba lai ka dei ka Fida, ka dei khun khatduh bad ka dei khun kynthei jong kane ka ïing. Te to ïa sngap ka bynta kaba nyngkong eh jong ka jingïakren ha kane ka bynta kaba nyngkong eh jong kane ka skit ka jong ngi. Kaba kumne kane ka longïing longsem ka long, kane ka dei ka longïing longsem kumba phi tip phin ïohi kaei kaba jia ha kane ka khyllipmat jong ka por mynta. Kmie la i jai chon em namar thngan pra wan trei naduh mynne. Balei mem ïohi ba nga da bun kam? Khie phah ïa utu khun shynrang jong me, khie phah ïa u James. Ngi mei kam kynthei ruh phah ïa utu para jong nga Fida. Sngap jar ba phi lei tang ka peit phone biang lade. Balei phi? Hangta ka sdang ka jingïamai ka jingïa ka jingïa. Khun ïa ngan sneng ne ngan peit ïa ki ne ngan leit trei ne. Ki la sdang ban ïamai ban ïania. Phi da ha nga leit baroh ki cha. Bad ha kata ka por u James u kylli ïa u para u jong u. Nai shai to para jong nga u Shanbor. Ym tip kein la kan tang ma rong baroh jingim. Bad ha kata ka por la wan poi u Shanbor ha kata ka ïing. Mei, pa, plie ka ïing. Wan ai lei kata met, ni met ruh kumar ïing. Me wan ai la kata por. Me wan jingïaseng mei. Me te me jingïaseng shi jingïaseng me ïa u lih na tu jingïaseng ki me leit thiah noh. Sapa. Ni ka ap hap ar U Blei ka itei te la ïa tang ban peit ruh. To ka tang ïa ngi ruh leit thiah noh. Baroh ki la ibeiñ ïa u Shanbor. Baroh ki la ibeiñ ïa u Shanbor ba leit thiah. To ngin peit pat kaei kaba jia ïa u Shanbor. Ha la ka jong ka kamra ka jong u, kaei kaba u leh namar ka ïing ka sem ka jong u, kaei kaba u pyrkhat shaphang ka ïing ka sem ka jong u, to ngin sngap ka jingkren ka jong u. Ni tip balei mei pa i leh kumjuh kumjuh kumjuh, i hynmen i para i leh kumjuh kumjuh. Nga te ngam lah shuh ban ong ïa ki, ngan shu duwai beit U Blei. Hangta u la sdang ban duwai sha U Blei ïa ka jingshem ha ka ïing ka sem ka jong u bad kumjuh ïa ka jingeh ba kynduh ka ïing ka sem ka jong u. Bad hadien ba u Shanbor u dep ban duwai, Ngi leit thiah noh. Leit ban thiah noh. Kamra ka jong u. Kato ka dei ka longïing kaba nyngkong kaba phi ïohi kaei kaba jia, kaei kaba kane ka longïing longsem ka mad. Shibun ki jingeh, shibun kynrum kynram bad shibun kiei kiei ki bym sngewtynnat kaba jia ha kane ka longïing. Te to mynta ngin peit pat ka longïing longsem kaba ar. Ka longïing longsem kaba ar u long kpa jong ïing Bah Bok, kmie jong ka ïing ka Kong Hun. I khun jong ka ïing Dei U Skhem bad khun kynthei ba marwei ka dei Dari. Te to ngin sngap ïa ka jingkren ka jong ki kumno kaba ki pynkhreh shaphang kane ka New Year kaba mynta. To ngin sngap ïa ka jingkren ka jong ki. Kmie, long ne em kane ka New Year kaba mynta ngin ïa khot lang noh ïa ki para marjan ba ngin ïa leh kmen New Year lang. Ka biang palat hi pa kata. Oh, ka biang kein pa, nga ruh nga don bun ki paralok, ngan khot ïa ki ban celebrate New Year lang. Oh pa, nga ruh bun te ki paralok jong nga ban wan dih sha lang ha ïing. Oh, ka biang, ka biang kata khun. Bad ha kata ka por u Shanbor u la wan poi ha ka ïing ka jong ki. Kong, mama, plie ïing. Oh, Oh, me la wan ne, khublei kumno me khlaiñ em. Kumno mama phi khlaiñ? Kong phi khlaiñ? Hep phi khlaiñ? Phi ïa khlaiñ beit em mama ha ïing? Hooid, ngi ïa khlaiñ phi pa. Ngi ïa khlaiñ. Em phi ïa da peit ïa phi ym khlaiñ bha. Em phi mama ïa khlaiñ. Em phi ka don beit kaei re kaei sha lyndet jong phi. To mama, ba phi la ithuh ngam lah ban buhrieh. Phi tip mama ha ïing jong ngi em. Ngim ju don jingsuk, i mei i pa shu ïa ktien mei. Ju i hynmen i para shu ïa ktien shu ïa mai beit. Man ka miet ngi duwai ïa ki ngam lah shuh ban ong ïa ki. To, ym lei nga shim ba nga shim ba ngi. Wait, to, nga shim ba ngi. Ïa, ïa, ngi ïa leit bam ja shuwa ïa. Ïa kata mama. Bad hangta ki la sdang ban bam, ban khreh, ban ïa bam ïa ka jingbam ka jong ki ha kata ka miet. Ki la leit ban duwai sha U Blei. Bad katba ki dang ïa bam, baroh ki bam da ka jingsuk ka jingkmen. Hynrei u Shanbor pat um da lah ban bam bha. Namar shibun kiei kiba u pyrkhat, ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka dohnud ka jong u ïa ka sem ka jong u. Bad hadien ba ki la dep ban ïa bam, ïa bam. Kong, kata mama ngan leit noh miet mo. Kong ngan leit noh. Hep ngan leit noh mo. Ngan leit noh mo. Okay, me leit shu, shu kynduh. Kynduh pat lashai leit. Bad u Shanbor u la mih noh na kata ka ïing ka jong ki. To nga buh jingduwai mynta. U Shanbor u ïohi ka jingsngewsih ha ka jingim jong u. Hangta ki la sdang ban duwai. Nangta ka jingïashem ka jong u Shanbor ha ka ïing ka sem ka jong u, kaba u la dep ban ïathuh ha ki baroh ki duwai da ka mynsiem ka jingsngewkhia na ka bynta ka jong u. Ïa noh, ïa, ïa leit thiah noh shuwa. Bad ha kata ka miet baroh ki leit ban thiah noh sha ka jong ki kamra ka jong ki. Bad mynta pat to ngin ïa peit pat ïa ka bynta kaba bud ha ka ïing ka sem ka jong u Shanbor sa shisien. Kaba kumno ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para u Shanbor ki kren ynda u Shanbor u la poi ha ka ïing ka jong ki. Mei, pa, plie ka ïing. Mei wan ei la kata por. Wan ka ïing paralok mei. Phi leh em ba la ïing paralok bad la ïing ban ïa tang kata mei hi ka daw man ka por. Bad sa shisien ki la sdang ban kren beiñ ïa u Shanbor. Bad hangta ka por u khun ba nyngkong jong ka ïing u poi u James. Lei lei une ïeng baroh baroh. Lei u para jong phi kein u la ïoh. Lei lei. Em phi ba ba nga wan ka ning paralok. Em dei pynshah syndon ïa u pastor. Ta ki la sdang ban kren beiñ ïa u Shanbor. Ke me lei thiah noh. To ba, to mei, wat la kren beiñ ïa katno katno ruh U Blei u dang ap ïa phi lano phi kylla kaba mon. Ani i wan skul tympat ke me lei thiah noh. To ba. Mynta ki la peh ïa u Shanbor. Hynrei hadien ba u kpa jong ka ïing la wan, Balei kumne phi ïa shong baroh baroh? Shaei pat u pastor? Balei me pat im beit tang ha ka buaid beit man ka sngi? Sutoi dei phi pa nga la. To kata ïa ngi thiah. Baroh ki leit ban thiah noh ha ka miet. Hynrei sa shisien to ïa peit kaei kaba jia ïa u Shanbor ha la ka jong ka kamra ka jong u. Sa shisien ïa peit kaei kaba u leh ha la ka jong ka kamra ka jong u, mynta ka ïing ka sem ka jong u. Na ka bynta ka jingshah kren ka jong u ha la ki jong kiba ha ïing ka sem ka jong u, to ïa sngap ïa ka jingkren ka jong u. Ni tip balei i mei i pa i leh kumjuh kumjuh, kumjuh i hynmen i para i leh kumjuh kumjuh. Nga te ngam lah shuh ban ong ïa ki, ngan shu duwai beit ha U Blei. Bad sa shisien hangta u Shanbor u dem ïa ka jong ka siew jong u, u sdang ban duwai da ka jingkyrpad sha U Blei. Pa jong nga ba ha bneng, nga wan ban dem ki jong me. Ngam long ei ei ko Pa, lada ka la ma me. Sngew ïa nga ko Pa, wat phai lyndet na nga. Da ka jingsngewrit, katba ka jingsngewbha ka dohnud jong nga. Nga wan ban kyrpad na me na bynta ka ïing ka sem ka jong nga kaba la pat, kaba la pra. Lada ngam lah shuh ki Trai ban pynphai. Hynrei tang ma me ba lah ban pynphai ka mynsiem ka jong ki. To map noh ïa ki naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. To ktah ma me ko Trai ïa ki. To ktah ïa ki hynmen ki para ki jong nga, i mei i pa, ha ki tlang kaba mut. Ai ba kin sngewthuh katno me ïeit ïa ki. Ko Pa, to sngap ïa nga. Nga ïaid ha ka am da ka dohnud baroh. Ha ka kyrteng Jisu. Amen. Bad hadien ba u Shanbor u dep ban duwai ïa kine ki jingduwai da ka sur kaba jam bad da ka sur ka jingkyrpad sha U Blei, baroh kiba ha ïing ha sem ka jong u na la ka jong ka kamra ki ïohsngew ïa ka jingduwai. To ïa sngap ka jingkren ka jong ki. Pa, phi ïohsngew ïa ka jingduwai u khun jong ngi, katno ngi sngewsynei. Bad kane sngewsynei shisha de ïa la u khun la jong. To U Blei iba iba i shakri u don shisha. Balei haduh katne i aiti ïa lade? Sngewsynei shisha de i para jong nga. Baroh ki la sdang ban babe bad ki la sngewthuh ïa ka jingbakla ka jong ki na ka bynta ka jong u para ka jong ki, ïa ka jingleh ka jong ki. Bad kata ka miet ka long ka miet kaba jar jar ha ka ïing ka sem ka jong ki. Naba ki la sngewthuh lut ïa ka jong ka jingbakla. Bad kata ka miet baroh ki la thiah noh da ka bas. Bad haba kum lashai ka sngi haba ki la khie noh ïa ka jong ka jingthiah jong ki, baroh ki la ïa mih sha la ki jong ki kam, sha ki jong ki kti jong ki. Ïa, ïa, kane ïa leh. Ni nga ruh ngan trei kam toh shuwa. Shu nga ruh leh kam ka shuwa. Baroh ki la mih la ka jingleh ka jong ki. Hynrei mano ban tip ba ka jingduwai ka jong u Shanbor ka la treikam, ba ka jingduwai ka jong u Shanbor ka long shisha kata ka bor ha khmat ka jong U Blei. Naba ki kmie ki kpa ki jong u Shanbor ki sngewthuh la ka jong ka jingbakla. Bad to ïa peit kaei kaba jia ha kaba bud. Khublei phi. Phi wan leh aïu shane? Pastor, phi ithuh ïa Shanbor? Oh, nga ithuh bha ïa Shanbor. Ngi dei i kmie jong Shanbor, bad ngi dei i kpa jong Shanbor. To kata phi la sngewthuh. Pastor, Baroh shi katto ngi la leh beiñ bha ïa i khun jong ngi Roshan Bor. Ngi la leh beiñ, ngi la kren beiñ, hynrei mynta ngi la sngewthuh ïa la ka jong i Bakla. Bad ngi kwah ban phai noh na ka lynti barim, ngi kwah ban im noh da ka jingim ba thymmai. To kata phi la sngewthuh. Ngim don ei ei, ngi shu ai ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka jingim ka jong phi. Te kong, leit shim ïa ka Baibl. Bad u pastor u shu duwai na ka bynta ka jong ki ha kane ka por ka mynta. Ngan pule na Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14, ki ktien kiba ong kumne. Lada phi map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi uba ha bneng un map ruh ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi ruh un map ïa ki ryngkang jong phi. To ngi duwai na ka bynta ka jong phi. Ko Kpa, ko Kpa jong ngi uba ha bneng, nga wan ban ai, nga wan ban ha khmat ka jong me, A Trai. Ïa kine ki shakri ki jong me, A Trai, kiba wan ban aiti ïa lade ka jingim ka jong ki, A Trai. Ktah ma me, A Trai, da ki, ktah ma me, A Trai, da ka snam ka jong me. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong me, A Trai, un shong hapoh dohnud ka jong ki, A Trai. Kin weng noh, A Trai, ka dohnud, ka dohnud kin jah doh, A Trai. Ba U Mynsiem Bakhuid un rung, un rung. U Mynsiem kynja mynsiem. Ai ba ka ïing ka sem ka jong ki, A Trai, ba kin mad, A Trai, ïa ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid jong me, A Trai.